Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka seng Federation of Khasi Jaintia and Garo People, Rimuliang Circle, mynta ka sngi ka 11 tarik u Nohprah, ka leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner ka West Khasi Hills District, ban ïakren halor ki lai tylli ki mat ba donkam na ka bynta ki paid nongshong shnong ka thaiñ Langpih kaba don jingïakajia pud bad ka Assam. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor hadien ba la dep ban ïakynduh ïa u DC, u samla Serbilin Lyngdoh, President ka seng, u la ong ba kita ki lai tylli ki mat ba ka seng ka leit rah ha u DC ki kynthup ban kyntu ïa ka sorkar lyngba ki bor district ban pyndep noh ïa ka kam pynbeit pud kaba dang sahteng hapoh ka Langpih Sector, kaba dei ka jingthmu ïa pynbeit na ka bynta ka wat kaba ar jong ka jingïapynbeit pud. Shuh shuh u la ong ruh ba na ka liang jong ka seng ka dawa na ka sorkar ban shna noh ïa ka kthem pulit hapoh ka shnong Umwali bad ban pyntreikam pura noh ïa ka Rimuliang C&RD Block. Bad na ka liang jong ka seng ka kyntu jur ïa ka sorkar ba kan ym thiah thai shuh ïa kitei ki mat, hynrei ban shim khia noh shisyndon ban pyndep, khnang ba ki kyndrum kynram khappud kiba ju jia kin kut noh shisyndon. Ngi sngewkhia ha ka bynta bad ka jingïai sahteng jong ka kam ïapynbeit pud hapdeng ka Meghalaya bad Assam, kaba long kawei na ki mat kaba la sah slem bha ha kine ki snem kiba dep baroh shi katta. Na ka liang jong ngi ngi la ïai angnud ba ka sorkar kan pyndep noh ïa kane ka mat jong ka jingïakajia pud. Hooid, ngi i ïa ka jingshim khia na ka liang jong ka sorkar ba ka la pyrshang ban leh ïa kane ka bynta ban pyndep noh ïa ka jingïapynbeit pud, ha kaba ka la dep ruh ban soi ïa ka MoU na ka bynta ka jingpynbeit ha ka wat kaba nyngkong lane ka phase 1, ha kaba ïa ka Langpih la pynhap ha ka phase 2. Hynrei ngi diaw ban i ba haduh mynta ïa kane ka wat kaba ar ym shym pat lah ban pyndep. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la ju ïai kren ïa kane ka mat na ka por sha ka por. Bad haduh kane ka por ruh ngi dang ïai kren ba ka sorkar ka dei ban shim ban pyndep noh ïa kane ka mat kaba donkam na ka bynta jong ka jingïapynbeit pud, khamtam ïa ka Langpih Sector. La baroh shi katta na ka liang jong ngi ki nongshong shnong ha katei ka thaiñ, la mad shibun ki jingeh namar kane ka daw jong ka jingbym pat lah ban ïapynbeit ïa u pud u sam. Te kum ki paidbah ka thaiñ, la don ki por ba ngi la ïakhih, la don ki por kiba ngi la ïaleh ban pynkhih ïa kane ka mat. Hynrei kumba ka long mynta ruh ngi la pyrshang ban pynlong jai jai khnang ba kane ka mat kan urlong noh shisha. Hynrei kine baroh ngi i kumba ki la sah slem, ki la nang ïai sah slem kumta ha kane ka sngi. Ngi wan ban ïakynduh ïa u DC ban buh ka jingkyrpad ban pynkynmaw ïa ka bor sorkar ba kan ym dei ban pynslem shuh, ka dei ban shim noh shisien pat ban ïakren ïa kane ka jingïapynbeit pud hapdeng ka Meghalaya bad Assam, khamtam na ka bynta ka Langpih Sector ka dang sahteng haduh mynta. Ha kajuh ka por ha ka jingwan ïakynduh jong ngi ïa u DC ha kane ka por, ka dei ruh na ka bynta kiwei pat ki mat kum ka jingbym don jaka sah jong ki pulit kiba shong ha ka shnong Mali hapoh ka thaiñ Langpih. Kumba ka long mynta ki pulit ki shong ha shnong Mali, ka dei ha ka jaka jong ka shnong, ki sah ha ka ïing skul. Te ka jingsah jong kine ki pulit ha kane ka ïing skul ka la thut shibun ïa ka pule puthi jong ki khynnah. Te ngi la ïakren ïa kane ka mat ha khmat jong u DC. Te na ka liang jong u DC ruh u la pynpaw ba u shim ïa ki sienjam